Nakalyang jong Joint Action Committee jong kilai Tylli ki polling station kata ka misai PS langdong dai bat maus mai mentakasngi kilalait bania kendu Deputy Commissioner ke West Khasil District ban ai ke dor khas ban Dawa Pynjlan ke Pynrung Kyrteng Thamai yaki epic na bantagi arpoi Tylli ki Shong jong kilai Tylli ki polling station u chairman ke JEC u ba Jeremia Dekhar ulo ong bagane ke jing kerpat kadai halor ke jing menjor jong ke HADC ban penne ik arpoi Tylli ki Shong na kilai Tylli ki polling station ling baga special session jong ke HADC kebalalong haka khat kendai terik no pra arjar arpsau ling baga Constitution of District Council Amendment Rule arjar arpsau mulai tu ru bakam bakalong menta kani gebel kadang don haka District Council Affairs jong ka sarkar jela banle e kebadan kam na benta banyo ke jingshon muhor na ulat ke jela ki nongilam ke JEC gle kerparu yu Deputy Commissioner ke West Khasil ban pha kane ke jing kerpat ko office jong District Council Affairs ka sarkar jela ban ka por ba Jeremia Dekhar blo kerparu yu ba President Song menteri badai pe ke tanah District Council Affairs ka sarkar jela ban penkloy ban penyo ko mohor bar ke jing menjur na ulat badan buram ke jela Meghalaya nakaleng jongi mentakasngi ka JEC ka Joint Action Committee jong Tylli ki polling station mesai langdong dai ban mosmai ngilawan ban ya kenduk kerpang yau DC ne commissioner deputy commissioner jong ka West Khasil District hakaba ngi pensngiau ba ki arpoi Tylli ki Snong ki ba kentup Tylli ki polling station menta ngidang up ya ka jingmonjur lene ya ka muhor jong governor jong ka jelal ne jong ulat jong ka jela te ngila ai de jing tho ba namar ba arpoi tarik kumbala bena kumbang ngila i ka media ba ka dei ka jing perung khaddu ne ban penrung ya kano ka ipik ka badai sya kano ka constituency te menta ka sngi ngila wan khnang shene ban ya kendu yu ban pensngeu ba at least la kumno ban Pynjlan na kumta kini ki Tylli ki polling station namar ba menta ngidang up ya ka jingmonjur jong ulat kumbang ngila i hangne ngila yo la nadu kat khandai tarik ba kala pas kerpang ya kene ka jingkerpat ka jongi ba ya arpoi Tylli ki Snong Tylli ki polling station kila monjur da ka HADC kabala monjur lengba da ka Constitution of District Councils Amends Rules arja arpsau kila monjur ban penphai biang ya arpoi Tylli ki Snong kamut kini ki Snong ki tanggulabi jaslar poryu hawe maukar mausmai porskan lumoblei hadok lum sosan porla nongtrai nongdubir langdongdai moguru A B C pormauling umkap gabur mesai porthanang villages under 28 ramrai jerngam constituency and at the same to 29 motion road constituency today halor kani ka banta ba ngidang up ya kemuhor lane ka jingsoy jong governor ha ka bedei bat ka jing monjur ya kani ka jing monjur ka bala pas ha ka station kerpang jong ka HADC men ha ka khat khandai tarik benai ba khat arjar arpsau te mentang ila yo bani keren badu deputy commissioner jong ka West Khasil banakaleng jong u ya ka ai ka ba ka notification ka tha alne ka DCA ka tha u bud baik kat kum ka notification temen hakajuk porung la kat pat yu ba at least la kum no ban forward no menta kasngi hi ya kene ka jingkar pat la ne ka jing skeo ka jongi sya ka DCA ne ka District Council Affairs Department syate Shong khnang ba kin yo il ne kin yo skeo ya ka jingut jingnam jongi ki arpoi Tylli ki Snong ki bahap Tylli ki polling station te ni nakaleng jongi ka JEC ki Tylli ki polling station ni kerpat ya ka sarkar lengbau ba prestun kumjuru ya ulat badon burom jong ka jela Meghalaya basngeu bha ban penkloino ban soy katkum kane ka jing pha jong kane ke HADC bala monjuringi ban penni baik ha ka motion road constituency ban pha jubol ne ban pha yangi sha ramrai jerngam constituency